ai ngồi yêu play này có por cái bên ta cái bầu play yêu bên yêu anh cái lát bên yêu bên one shape làm bạc cái tiền cái trong play thì cái tiếng số hai thì wave e baro mà cái lock mi cái lock pa cái samla cái hấp bên baro cái tiền cái trong tra chính Jesus Christ thì cái có por cái bên ta cái shape mi này cái lát cái kabu bên yêu bên sam shape cái tiền cái trong play cái này có kubor cái bên ai cái chính kermen này cái bên ta trong pi wave e baro tiga tian jumlai ke bakwa ban ai shapi ne ka por ka long na ka wei ne ka dikhat ka tian ka jumlai ka ta ka long na ka sithi ka jong pol si kolosai ka nang balai ka dikhat ka bakhat wei ki kin tian ki ba ong kum ni ha ka ba la long ugrik bat ujiu ka jing ot share bat ka jing bom ot share unong kenong ne ukenja skutia umrau lani ubalat lut hari ukris ulong baro bat habaro amen. Ini kalau ngaktian coba ke bangga ku aban share dengan Jongphi ma ukris ulong baro habat habaro. Christ is all and in all. Ini ke bangga ku aban ai Jongphi ni kapuan tama ma ukris Jesus Christ bangi ngi sekri ulong baro bat habaro kiliang. Tingi don yu ni Jesus ba krau hadu kata-kata ma ngi ki breu ni ke tema ki bampat long Kristen nak long ki Muslim ki Hindu ki wei pada ki bom tiap ya ublei ma ki yamane ya ublei ubom im ki mane ya ublei ubom im ubom ya sngoru ege jingdwai jeki rengi pada ngidan ya ublei ubangi ngi sekri ublei uba ya sngo ublei uba ya sngo ke jingdwai ublei ba ya i ngi ublei uba tiap ege jing perkhat jengi ublei uba perkhat ro sapang ke jingdan kam jengi ti ni sngongo ya ublei mo bangi dan ya uni ublei bakrau mo ka bangi ngi sekri tenga ko aban ni ai sepi ni ka por kum chu mo ba ujisu bangi ngi sekri ubalawan ka di ka berthei belasya yap alor kading pena penem yangi uwe pe baro bat ulami patro naga jingtap ku punong job tingi ngi dan ujisu Chris yangi mo ubala job na thiau ya ka berthei baro ka ula job na e jingpang ula job na e bor ke jingdom baro ula job na aga ba umi pat na ka jingtap tinga ko aban keren ni ka por mo ba ujisu ulong baro bat habaro la long yano ro mo la long badok len borus pa la ni la long umrau ni ubalat lut la ulong sabakum no lagi breu ka pate ki ipo iben henry akmat so ublei pada ulong bakordar pe uji sukresi ulong ya baro dei uba ujet kerpang yano henry pada uit ya baro ule bahaya baro kan kita ki bawan na uji su bari uji su upediang ye ki uklam nyau lau baduk ni baru spa la ni ubabe la ni ubastan uklam nyau kum tan re unyau bait bangi long ke bakodo la ni wan sa uji su e ko aban ai sepi ni kapo ka manta sebu la da pidan hab deng kajing pang kajing stam ile se mah kajing perkhat Jongphi apa pipang pi stam pi sungu kumbal akut lat kajing Jongphi la sim dawai na rom sungu mentoy sungu ya hap kata kajing pang Jongphi let wat na way doktor la di ki dawai la lut ki dawai ro kalong biang umju kajing pang kajing stam pi sungu kumbal akut lat ha kajing Jongphi ma ko aban ong pi ni kapor hakum kata kapor pidan tapi kajing pang kajing stam kan mau bangidan ya ujisu ubalong ujah warafa ublei uba penkia ujisu balong ublei jing udan ne kaban penkia na kabata ka jingpang nomor ulong habaro abadia baro la kalau ka jingpang kanu do ka jingpang ka pidan ki kerteng jo ka jingpang baro kilong hapok ka kerteng jo uni ujah warafa ujisu bangi sekri ulong habaro tinga ko aban ong ipi ni ka por ka jingpang ka pidan pipang kumdo ki doktor ki laban ai report sibun ki jat report ma ki jingpang ki knyang jingpang ni ka no ka jingpang ka pidan hari hakamat jo uji su pedi kita kim long am aku aban ong ep1 so uji su pen manai ka kerteng ka jong uji su ki jingpang baro kin ria pe kum ni i hakak tien ka jong blei usakri jong blei mu job hapadeng ka jingpang jo ngada mudur ngada perkhat ka jingpang jong job ngasung bampat dan ni manu ro ku job ngakan mau ila dia bangi mengami to jauh tang uwe nang ni ro katno ke jingpang ala thalut ka kli akti ko por bangadang le school ngaklam le school chu jan arsngi lai sngi namar belai badan tang uwe to jauh laking ka kli lakta ka kli daya terus ngubangan kelen no namar belai laking kli bak tha bapang to jauh badan hang ni ma
banga mi ni to jau kat no ga jing pang ga jing kha la long kha met baro simet tang uwe to jau ngamudur ri sapang ujop udan ga jing pang to jau na du kli du kjat kat no ga jing pang ga jing so sat ga jing im ga jong Henry pade sungu pade bangi puli sapang ga story ma ga story jong ujop pade ujop uyai ne bat ublei hapdeng kata ga jing pang ro utip ba ublei uim ublei ulang habaro ba hakawi ka si utrai unwengi kita gijing pang gijong ubaro pet ni I daga kitab job I kal nong ka ba kat kandai kat ka ba arsan ujob udah penmena ba ngatip ba unong sispa jong awim hapdeng kata ka jing pang to jaw ka baro sir yang naduk kli aduk kejat kat nu gijing kha gijing kenjut ma ka met ka jo ubaro hendrei pade uyai ne bat ublei pek kalok ro kakantat no ya ki khun ro udu no kaspa ka po baro udu no henry wadlah pedeng kita gejing ke ba umat henry padi uklem ino ya ublei ulayai ne bat ublei bat une ujob mo ulong ubajana ya kamat jo ublei ka bible hi ka penbanai kata mo ba ujob ulong ubajana akmat jo ublei uyai ne ban sakri bat udah penbenar artat ba ngatip ba unong sispa jo ngauim. Amen. Tengok ko abang ipi ni kapor. Abang ipuli kaktian ujob lengite ba ujob. Usani au ne ukris. Ubalong baro bat habaro. Hapren kita gejing pang utip ba ujisu utip e gejing pang ngojong u ba unsapen kia ko we gesngi te usani au bangi I sisa gaji ya gaji tu kana sepang ujob mahadin ba ujob uyai ne ba ban sakri ublei pe hapren gejing pang kidan ru sibun ki bawan ban keno ada kumnim tai dei namar ka pop jong me ba me sapang kumni di namar ba mele kumta ta daw mi sayo ay kini ke jingpang ta daw ublei usa sim no ay jing don jing em jong me hapding kata ke jing ulat dari ujob uyai ne bat ublei ka ko brang ipi yo lise dan ne deng ju pi ma ki badan deng jingpang jing stem dan ki breu ha jaka ba ken ai min siam ipi ken wan ban duai na ka bata ju pi henry ki wan pen man kedaw ke ta ke jing plat ke jing dona jong pi ka ko aban ong ipi wat la hapdeng kita ki ai ro ma ken mau ba pin yai ne skam bat ublei Syakri ya ublei wat eka kemat ke jong ublei. Abapi wat eka kemat jong ublei utra jing Jesus Christ udan ben pen kia epi. Pe ke jingyap ke jong Jesus halor gading pena kalong ka bakodor hadu kata-kata. Kasnam jong u ka batut ma ai ding pena na ka met ke jong u ma kasnam jong u kasat ya ki jing rengkang baro bat kumcu ya ke jing pang baro kasnam jong Jesus kala ben pen kia. Tagadau mo ba Jesus ulang baro bat habaro. Ko ban ong ipi ni kapo nabi dan nabi ngejing pang ka jistam pai cha ujisu sedia au jisu mo kasnam jong jisu kan sat je kita ngejing pang jing pi barok ke ngejing pang ka bapidan utrai ula ban pen kia laki doktor ki namla ban pen kia andre ujisu te ula pai cha ujisu da ka do barok udan ni ka ban pen kia ipi kan mau kitab Isaya kalau ka basan pulai dekat besar meda ka jing jam snam cha ula pen kia ipi ko aban ong ipi ni kapor pi dan nabi ngejing tiap pang hagno ba pidan matapan banay gani ka kerteng kabaning kong ngatip unong sispa jonga uim hakaway kasi utray unwengi kita gijing pang jongphi marka baar daga jinjam snam jong jisu lapan kia yanga subo pidan gijing pang hakasadem bat ka kti jongphi hakasadem bat dapan bena artat daga jinjam snam jong jisu gani ka jingpang kasadem jonga ka long balakya ada pidan jingpang ka clear bu ika kti chu phi ka kli bada pen banai ke ka krian ka chung blai kalau ka bor epi bat pin long ki balakot balakhia amen bat ka baar shubu la pidan hapdeng ya sidan hapdeng chu phi ki badan hapdeng ga ching kuslai phi kuslai sapang ka kup ka sem sapang ka bam ka di sapang ga jing don kam chung phi baro yuli si pidan hapdeng ga jing kuslai ga jing em aku aban ong epi ni ka por mu ukris ulang baro habaro wat lah kum kata kapor bapidan abdeng gajing pang gajing kuslai abdeng gajing kuslai ro utrai uyayang lemat pi udan rekat bat pi pe ka gospel jo Matias kal nong ba ndriu da pin puli ma kal nong ba ndriu ka khat ka ba lai puwei te termon ngan puli ya ka namar kata wat kuslai da ka ba ong ka bangin bam la ne ka bangin di la ne ka bangin kup naba ya kita ki baro ki jentel ki yawan naba ukpa chupi ubab nang utip ba pidan kam ya kini ki baro amen pe yuk pa je pi ubah beneng utip ya ke jingnon kam ya ki jingnon kam juk pi ki baro sepang ka ba mangkup kasem
Sapang kejinan kam cik baru ublei ulat dap tip lupa. Payuat kisim ying ro kina miap te klam kajing tiap Jongphi. Ni kisim kimnon kam man rap kina man kam man pu ti lani ban pu panthon lani ban rap ki jur ki jap man dai pade ki shukman she enjoy ki bam ki hair ki shele keman bet tengok ko abad pi mo ngi ni baba ka bible ka kran sai ba ngi long kam kodor ban kisim ying ngi long ki ba kam kodor ban ki wei pat ki jik thau go chong play la perkat ia kisiming ublei uperkat sapang cuki paka kabam kadi cuki sapang kajaka ri tegen ka cuki kanutam yengi kanutam ye pi ublei uyo I ublei utip ye kataka jinan kam cuki baro ke ka ba pidi ban lek long shanya ha utrai habdeng ki jing susi ki cuki slai ba pi perkat ni se ka ha kabam kedi lani ka kup ka sem lani si don napdeng jukpi ki balalong kemi long kpa pi perkat kuslai sapang ikun bakim yat bahakat gum kalenti go jong ublei ma ko aban ong pi ni ko por ngi dot nya uni ujava shalom java shalom ublei joka jingsuk mangitip ba uni ublei ula ublei joka jingsuk to ngin syakri bahaya ngin wa de ka mat ngin yai em man puli bible ka ban duai ban pusan ka ktien go jong ublei uni ujava shalom ubala ublei joka jingsuk on aga jingsuk epi kan mau bau jisu de usim jaka jingsuk uni usim jangi utip sapang jangi un ai ka jingsuk pila da pinwat ya u pin bu ni kong u natangi I mah ba nakaju ka benta mafias no manyo de khat ka ba life lai an rei pinyo wat shoi ke ma jo ublei ba ka hok jo u te ki ek e baro an sa ai lang tamapi nan kam man kuslai sapang kita ki ek jinan kam chupi baro la ne sapang ka ying ka sem Jongphi dan deng ka jing bam stu jumot ni ka jing klumara ne deng ka jing pag som la ne ap deng kanu ka jing ek ba pi sem ki do nai kuslai wat sho ka hima ka jong blei shakri bahaya ublei utip ek jinan kam chupi baro ublei un pen khia ka ying sem Jongphi un a ka jing suk happy ha ka met bat ha ka men sim nang ta ka ba lai haba pidan habdeng ke Jingeh habdeng ki eryong tetip ya kanibal ujisu ulong habaro bat ya baro ujisu ulong ya baro ki bakum kita ki ba mat ya ke Jingeh ujisu ulong na ke banta ya sidon habdeng Jongphi pidan habdeng ke Jingeh ujisu ulong na ke banta Jongphi ki badan ne kata ke Jingeh ujisu ngau thu ya kata ke Jingeh ka ba pi mat pi syam pi kendo pede go gospel jong Matius kalnong kaba pra ka dekat kaba arpulai ter ngi yang tu bagi senran ki syong hakaling bat ki ya kata ka duriau bat kat ba kitang ya lenti kata ka duriau kawan ke eryong ba kaba kraw haba wat kata ke eryong ke jingki palok ka duriau ngi begini ke senran ki layale da ka bor jongki ujisu dan lang kata ka ling hendai pade kila persangi dalaga joka bor ki iklam kerpat yo jisu iklam khod yo jisu handre pade kila kumno kila persangi da kabor kila king ya kata kaling ban yele padeng kata ka jing dia kata kal air ka babe gertap mah ka duriau kata ka eryong handre ngi I hang tu baka result kata ka jingle cuki da kabor cuki iklam la le uram kin sayap julap le kin nang peteng makin le I da kabor la de kiken mau ba jisu dan rekat bat kile khot no yo jisu kirsiu yo jisu habaki kirsiu jisu mar bayang jisu usu hukum usu seneng ya katakal bat kaduriau mereka duriau ru te kala long jai ka bible ka kren ma jisu la seneng ya katakal mereka duriau ti katakal yong kala long jai ti ko aban ong pi yoli se don deng Jongphi pisngo habdeng Jingeh pisung ko pin ya le I de lagi joka bor pi thau boy pi plan sa kum ni kum tangan le no kum tu khnang ban jam no ka tu ka Jingeh la ni ngan le no kum tu khnang ban lat no ka tu ka Jingeh ko aban ong pi nai persang de lagi joka bor pit kembali kini ki senran ki le persang de lagi joka bor nengkong kim dan kam ni ujisu wat tiang tu ngen le hi hendai bade ki klam la tengok ko aban ong pi ro se pi dan deng Jingeh pi persang ban yele I dala de pi plan pi thau buit da kum ne da kum tai ban pan bahal ne ba bakan jem no ne bakan ja no sendan kata ke Jingeh re pim la ko ban ong pi ne ko por tongin kan mau kum bagi ni senran ki smutu bakin la syu dala de kilak kum no ki wat yo jisu ki khot yo jisu kersiu yo jisu habaki kersiu jisu kata ka eryong kala long jai
Kau ban ong ipi ni kapor. Hapdeng kita gi Jingeh. Pinamla ban yale daladi kan mau ban kersiu eu Jisu. Leng ba ka jing doai. Yai doai ya kaman Jisu pentip ya kita gi Jingeh Jongphi kita gi jingdon kam Jongphi. Hau Jisu kuma ong Philippi ka long ba sao mo na pinpli ti dekat. Ter tu dekat min kong ter mong i hang tu ba. Pentip ya gi jingdon kam Jongphi sa utrai. Tika eki jing ka ba pidan pentip hau Jisu. Kersiu eu Jisu, doai eu Jisu, IT eu Jisu. Uji sudan man penjai-jai ya kita ki eryong. Uji sudan man penjai-jai ya kita ki Jingeh ke ba pi dan pi mat pi syam haga Jingeh Jongphi. Tip ya gane ba uji su ji ulang Emmanuel. Ya yang lem bat pi. Amen. Ya yang lem bat pi hapdeng kita ki Jingeh wadam ong manga tinggal along marway kat kini ki Jingeh ka bang mat empadan manu-manu. Baro mo ubreu ne berseudon laga jong ke Jingeh. Ting mo way uang bakat kan ni gajing syam conga nam dan syuk manum nu wan sa way pede ngi badan ni gaja kajing duai wan way ru ya tu so ko ba ong kat mangam dan syuk gajing ka perthai wan sa way ba wan pha duai ru kaju kan mangarum dan syuk ni perthai ba ma de gajing nga ko benong ipi ni kapot baro ki badan de gajing ge ba ma de gajing syam gajing kenduk ko benong ipi ni kapot tip pentip ya kata kajun kam Jongphi kita ki Jingeh Jongphi sa utrai bat sakri bahaya utrai IT bahaya la de ha utrai ti utrai udan ne kaban penjai-jai ya kata ka Jingeh ya kata ka eryong ka ba pimat wisam iga gospel Matius kalnong ka ba nungkong rekat ka ba arpulai mo ka kerteng jong Jisu along ublay lembat ni Emmanuel hapren kita ki Jingeh unia yang lembat pi pe ka Bible mo kum Daniel hakrem kising mo kising bala pa tangan ba pa sya tangan ba kini kinong sun kimut bad berat no ya Daniel hakrem kising kenang man kata syabam no kini kising Henry padi kita kising ki kantre ya Daniel namar balai la syam ke jingkut Daniel nama Daniel de besepting ya utara kini ki kising kinut bam ya Daniel ublay ya yang lembat Daniel Bat nang taru ma usyadak masyak abenigo la syak tangi ki kalau warding namar bakim trek ban mana ya ublay tau ki klem dina ya ublay klem lenno ya ublay hapdeng ka jaka ka ri nong wei ki klem mana ya ublay tau la syak tangi ki kalau warding ka bala rehem ha Henry pade kata gading ka klem trikam ya ki mar balai udan syak berat ya ki lai ngot kalau warding Henry dan saungat haga jingyo i cok kini ki no chud ma namar balai uai ta basau de ublay angel jok blay ubaker ubada naga mata jok ini ki sekri jok mo sedrak besyak abenego ti habala penmi ki sabar na kata kala warding ki klem ing wat kendiat ros nyu jok kiro klem ing namar balay ba ublay wi yang lambat ki na ko aban ong ipi na kapor ka ka Jingeh ka ba pipi mat pisam ikendo kan mau ba Jisu udan rekat bat pi ulong bat pi hakipor baro Kaei ka ba pidei ban le kalau man sakri bahaya ublay IT bahaya la de ublay bat pendret ya la de kamat jong ublay wat nam le adalah ka jong kabor wat nam sania ala ka jong kabor wat ya ka kamat jong ublay pulih tien jong ublay bat duai bat sakri bahaya mo ada pio alat le saki caka Bible study ke ba hikai pi ka bagan jaman sim sibuk ke badan ni ha tan nong stan ko aban ong ipi ma Pidan nabdeng ke Jingeh na yale adalah dia si pimla mo pila persang wala dia la pulih Bible la doain ri pim sngotu ka Bible pim sngotu pim champang de pimla ban kerda sedan nabdeng pi badan ni tan nong stan ko jawan ka Bible study hang ni don pastor si terniang mo ibaji kai tien ko jong blay hang ni ga jaka ni hanong stan tel ba pikwa ban tip mo pila mo ban phone sengi ban tip ini ke jaka wan saka Bible study pin wan saka Bible study pin sana ka ktien jong blay apa pin sana ka ktien jong blay kita ki Jingeh baro kinemla ban telep yepi kita ki eryong baro ke jing at flung ka durio kinemla ban telep yepi pin la ban yeng da ka ktien ka jong blay ti ga ko ban ong yepi ni ka pon ta mo shani au try hapdeng kita ki Jingeh baro shani au try kapak kaduk ka ktien jong blay ka bang ko ban pulih ni ka por kalong maka sithi jong pol segi Philippi kalong ka ba ar ka dukat ka ba kendai ter na bakum ta ti ublay ula kentiu ya bat ula ai ha ya kata ka kerteng ka bahalor ka kerteng baro baha kata ka kerteng jong Jisu ka ko asio baro kan yo adam krup ki jong ki ba ki beneng bat ki jong ki baha ka kendau bat ki jong ki baha po ka kendau ken bat ya utliet baro
Bat bau tlit baro nyo flash na bau Jesus Christ ulang utra ya kaban penan buram ya ublay uba ukpa. Amen. Kani ketika ketian ke jong blingi i baka kerteng ke jong Jesus kalong ka kerteng ka bahalor ka kerteng barok ka kerteng juga jingpang ka pidan ka kerteng jisu kalau halor jeng kita ke jingpang ka kerteng juga jing ka pidan la ka jingdok la ke jing la ka jingdok la ni kanung ka jing ka jing ele ka jing pi ma kita ki kerteng juga jat jing ka pijero kalong hapok ka kerteng jong jisu te ai aku abang ipi ni kapor IT show blay ukris ulong barok bat habarok. Amen. Christ is all and in all. Shania awni ujisu balong baro bat habaro. Ti utip ega jinan kam Jongphi baro ke shania bat IT ha ublay. Ni kapor ka ban tamo ini long ka tien ka jong blay ka bang yo ban ai shapi ni kapor ngangit bakal long ka jing ku ni kapor. Habdeng ka jingpang penbana bau jisu uim segi bam jukot kembali ujab bat ro kecing senam juji sukan pen KIP. Habdeng kecing kuslai kecing syam kecing hidup Jongphi. Tetap ya kan iba. Ublay ya kiseming ro usumar utip kecing kam jeki kat no tamye pi pilong ke bakordar. Tiga badai bepinlek kalong wat sywa ka hima Jongblay. Syakri bahaya ublay utip kecing kam Jongphi. Habdeng kecing ro kan mau Emmanuel uyayang lambat pi. Udan rekat bat pi habdeng kita kecing habdeng ki eryong uci sulak ban pencai-cai kita ki eryong kecing mat kecing stem ke bapi pidan ti kwa barang pi ne kapor shania IT ho blay syakri bahaya blay penrat ela dia mat so blay ti gede kalong aktien ke jong blay ka bang yo ban syapi ne kapon ta in sayo ai ka ban syampat ka we kapon blay sibun blay ni ban kerkui pi amen.